hatu kalong shisha ba Sound of Turin kadon DNA ka ba na India hatu kane kade ka sabut ba uji sukres udon jinya de ba India lane kane kade tang ka khubor thok ka bala sapriang ha ransan social media mentangin tip ya ka jingshisha ha social media ki bru ki ong ba ki scientist na Italy kila shimba 90% na ka DNA ha kane ka jain ka de na India hanre hatu kane ka long shisha ne ka long tang ka jing le pai ba nangkong e ngin sngaw thu ke e ka Sound of Turin kane kade ka jain ka berimba ka ba don ka dur jong wei ubriu haka katu katne ki briu ki ngej ba kane kade ka jain ka bala sop ya uji sukris haden ka jing yap jong u hanre hadu menta ki scientist kam pat la ban pensisya pura ba kane kade shisha jong u jisu don ru ki tes ki ba kedeu ba kane ka jain kala bandai na kapor mediwal menta ngin wan syak benta ka ba kham viral ka DNA ki researcher na University of Padua kila le ka jingwat benia halur kane ka jain kila shem ba don DNA jong briu haka hanre ka benta ka ba kongsan ka long kane ka DNA kam de tang jong wei briu hanre ka de kabala khle lang na bun ngut bale namar kane ka joining kalakta da bun ngut ki briu haki spas nem pilgrim scientist bat ki wei unta ka jingkali ka bakrau hatu don Indian DNA hoi don kato kane ki trace ki bala ban ya de bat ki briu na India bat Asia hanre kane kamut ba uji sukris ude na India ne undon DNA Indian kadau kalong contamination kata kamut ba ki DNA jong ki briu na kaleng ka perthe kila klelang namar ba kila kata ya kane ka jain te ka jisha kalong Sound of Turin kadeka jain ka ba dap da ka jia pher jingmod don DNA re kade ka bala klelang ka jingkam 90% Indian DNA kalong ka jingthok lene ka misleading ha social media ambaro ki viral long ki ba shisha te don kam ban fact check page ladpis ngautan mat ya gine video ba batai ya ka jisha to subscribe ya channel bat share ru ya ka video nan sawan biang bat ki we pat ki jing tip ki ba thamai